Kublai pi barok perlok mentang yang onra ya kue ke khubor ke persngau si shisha na ke pertei football. Kadba bun nangi ngidang bud ya ke FIFA World Cup arajar penriu da ke jingsngau kemen henry hakwe pat galiang uwe urangnya lekai na Argentina lamat ya ke jing ya ke bakrau tam hak jing im jong u katkum jing yo jing tim bala penmi Lucas Trejo urang lekai na Argentina la du ialah ka kurim bat arngot ki khun haden ka jingwan jong jumai ubajur ha Venezuela haden bakela char ngai ki kun jing yarab ki lawat nya ki la bunsngi bun ki briu ki la kermen bakin dang im bakin sa lapyang yaki andre da ka jing ngau si ka bakrau haden ka jingwat ka baslem la lap yakin met jong ka kurim bat arngot ki kun jong o kedai ka khubur kala pendit bat persngau si ya ka perthe football baro ka we kumta blok kinoi lekai bat ki nong kerchan jong u kila pha ya ka khubur jing ya sen e bat ki jing ya duai na ka benta jong u kumta blok ubriu ubat dang im da ka jing kemen bat kalong ying jong u andre tang ha ki kendiat por ula du lut ya ki ba ij e ha ka jing im ka we ka benta ka badan ka mantip kalong ba Lucas Trejo Shimladon haka tim Argentina hakne ka FIFA World Cup arajar phunreu wala kumta udang de urang lekai na ka Argentina bat kane ka jingchia kalak ta jur yak babun kinong ik football